Lah ban rung kabu. Ruh, ruh. Khublei sir. Oh, khublei. Nangta, wan kam ïa. Nga mut ban wan pan kam ïa phi sir. Ïa, ka kyrteng pat, kyrteng kumno? Nga kyrteng u Maro babu. Te Bah Maro ki lait ki kam ha office jong ngi mynta, tangba ki la pyndep klas aïu pat? Nga la pyndep haduh u Marsiang te babu. Ka biang Bah Maro. Ka don sa kata ka klas Marsiang. Phi nang ban pule? Nang. To pyrshang ban spelling ta klas. Kla a as, klas. Ka jingnang Bah Maro. To spell biang ta kulai. K U lai, kulai. Nang palat de Bah Maro. To spell ta spell la phareng English. E E H, English. Nang palat de Bah Maro. Are ka phi dang dep tang haduh Marsiang ruh katne ta. Ki leit pyndep sdang haduh hati mar Bah Maro sa wan mih biang ha office kan sa ai kam ïa phi. Biang. Biang babu. Ka khublei babu ngan leit. To, to Bah Maro to. Oh, ko mek palat tu pat.